Hadien ka jingpyntip na u Myntri Rangbah ka jylla Meghalaya, u Conrad K Sangma, ba ka la don biang ka jingthmu ban wanrah ïa ka lynti rel sha ka thaiñ East Jaintia Hills District, ka Khasi Students Union, KSU, East Jaintia Hills District Unit, ha ka 7 tarik Naitung 2023, ka la phah jingthoh sha ka sorkar jylla lyngba u Deputy Commissioner ka district ban pyrshah ïa katei ka jingthmu. Ka seng ha kane ka sngi ka la thmu ban ïakynduh ruh u Chief Executive Member ka Jaintia Hills Autonomous District Council, hynrei ka khlem ïoh lad namar ba dang don ka jingrakhe ïa ka Behdieñkhlam, bad shen kan sa ïakynduh ïa u CEM ka council ban kyntu ban ym ai NOC ban shna lynti rel. Mynta ka sngi hadien ba ngi la ïohi ba kawei na ki press release kaba ai da u Chief Minister ba don burom jong ngi, u Shri Conrad K Sangma, halor ka jingthmu jong ka sorkar ban pynpoi ïa ka railway hapoh ka thaiñ jong ngi ka East Jaintia Hills District. Mar mar na ka liang ka seng ngi la leit ban ïakynduh ïa u Deputy Commissioner ban ïakren halor kane ka bynta. Bad na ka liang ka seng ka la ai ruh da ka jingthoh lane ka shithi sha u Deputy Commissioner kum ka dak ban pyrshah ïa ka railway project ha kaba na ka liang ka sorkar ka thmu ban wanrah hapoh East Jaintia Hills District jong ngi. Na ka liang ka seng ngi la ïakren bad DC halor kane ka bynta bad ngi la ïoh ban ïatai. Bad na ka liang ka seng ngin ym lah hi ban pdiang ïa kane ka railway project hapoh East Jaintia Hills District jong ngi. Ba ngim kwah ba ka East Jaintia Hills District kan long ka gateway ïa ki mynder ri. Kumba long ki, kumba kaei kaba jia hapoh ka jylla Assam, ngi tip ba lyngba ka Karimganj ki bun ki Bangladeshi kiba wan rung bad wan bai shnong hapoh ka jylla Assam. Ngim kwah ba ka East Jaintia Hills ruh kan long thik kum ka Karimganj kaba ar hapoh ka thaiñ state la mihngi. Te na ka liang jong ngi ngin pyrshah jur ïa kane ka jingthmu jong u Chief Minister lane ka jingthmu jong sorkar ban wanrah ïa ka railway hapoh ka Bri u Hynñiewtrep bad khamtam hapoh East Jaintia Hills ka jong ngi. Bad ngi na ka liang jong ngi ngi la kren shai ïa u DC kam pat biang lane ki aiñ ki kanun ki ban ïada ïa ki mynder ri hapoh ka jylla. Na ka liang ka seng ngin ym ailad ba kan wan kata ka project railway hapoh ka thaiñ jong ngi lane hapoh ka Bri u Hynñiewtrep baroh kawei. Ngi kren shai ïa kane namar ngi sheptieng ïoh ba ka jaitbynriew jong ngi kan jah khlieh nangne na sla pyrthei. Kumba ngi tip ba ka jaitbynriew jong ngi ka don tang 14, 15 lak ngut. Hynrei lada ka railway ka wan, ngi la thikna ba ka jaitbynriew jong ngi kan sa shah thylliej ha kine ki briew kiba wan na kiwei pat ki jylla bad khamtam na ki mynder ri kiba thmu ban wan rung tuh hapoh ka Bri u Hynñiewtrep lane hapoh ka jylla ka jong ngi. Ngi na ka seng ngin ïeng beit ha ka nongrim kumba ka seng baroh kawei ka pyrshah ïa ka jingthmu jong ka sorkar India lane ka sorkar jylla ban wanrah ïa ka railway. Ngi ruh katba ki aiñ lane katba ka sorkar kam pat pyntreikam ïa ka ILP ïa ka railway ngim pat lah ban pdiang hapoh ka Bri u Hynñiewtrep. Bad ha kajuh por ngi kyntu jur ïa ka sorkar ha ka jaka ba kan ïakren ïa ka railway, ha ka jaka ba kan angnud ban rah ïa ka railway hapoh ka jylla jong ngi. Hynrei ka dei ban angnud shuwa lane ka dei ban rah shuwa ïa ka roi ka par khamtam ïa ka jingdonkam khamtam ha ka liang ka development kum ki surok, ki lynti, ki syngkien. Ym tang hapoh ka Bri u Hynñiewtrep, hynrei hapoh ka jylla ngi nang duna shibun ki roi ki par. Hynrei haba ngi peit ïa kane ka sorkar ka thmu ban ïuh roit ïa ngi khamtam ka thmu ban wanrah da kata ka railway. Ha jaka ba kan wanrah ïa ka kam pynroi, ha jaka ba kan mang ïa ka kam pynroi napoh ka central lane na ka sorkar kmie, hynrei ka pynban ka kwah ïa kata ka railway. Kane ka long thik kumba ka ïuh roit lane thik ka thmu ban pynjah khlieh ïa ka snap kaba kyrpang jong ka jaitbynriew jong ngi. Ngi ïeng skhem halor kane ka nongrim bad ngi kyntu ruh ïa ki bor shnong, ki raid lane ki elaka, khamtam ïa ki nongmihkhmat na ki elaka kum ki Dolloi. Ngi kyntu ïa ki ba ngin ïatrei lang halor kane bad ngi kwah ruh ban kyrpad ïa ki rangbah shnong ki Dolloi ba kin long kiba peit ngor lane kin long kiba pyrkhat na bynta ka pateng jong ka jaitbynriew jong ngi. Bad ha kajuh por shuwa ba ngan pynkut ïa kane ka kyrwoh, shu kwah ban ai kawei ka kyrwoh khamtam ïa ka District Council kaba dei kawei na ki state ban ïada ïa ka jaitbynriew jong ngi ki paid riewlum. Kan long kum ka state ha jingïadei bad kane ka railway. Kata ka dei ba kan khanglad lane da kaba kam dei ban ai ïa ka NOC sha ka sorkar ba kan wanrah ïa ka railway hapoh East Jaintia Hills jong ngi. Ngi kyntu jur khamtam ïa ka District Council kaba dei ka nongbat nongkynti ka jong ngi bad kaba dei ruh ka nongïada ïa ngi ki paid riewlum lane ki ri paid ba kam dei ban ai ïa ka NOC ïa ka sorkar ban wanrah ïa kane ka railway project hapoh ka thaiñ jong ngi. Ka dei ka jingkyntu na ka liang ka seng ïa ka District Council. Bad lada ki nongmihkhmat, ki bor sorkar ki thom ïa ka jaitbynriew jong ngi kum ki samla lane kum ka jaitbynriew, ngin ym ailad bad shu kwah ban kyntu ïa ka sorkar tang kawei, wat ai ding ïa ki khun samla lane wat wanrah ïa kita ki aiñ jakjakor lane ïa kita ki roi ki par jakjakor hapoh ka jylla ka jong ngi kiba nguid ïa ka jaitbynriew jong ngi. Sangeh syndon ïoh ba ka ding kan klam. Kane ka dei ka kyrwoh sha ka sorkar bad sha ka District Council ka jong ngi. To, ha ka jingïadei bad ka jingthmu jong ka sorkar ban pynpoi ïa ka railway hapoh East Jaintia Hills, na ka liang ka seng bad khamtam ngi tip ba hashwa ba kin ïaid ïa ka project ki hap ban shim shuwa lane ki hap ban ïoh shuwa ïa ka NOC, kata ka dei napoh ka District Council. Kum ka seng hi ngi kyntu jur ïa ka District Council, kumba ngi tip ba ka District Council ka dei kawei na ki tnat kaba ïada kyrpang ïa ki trai ri trai muluk, khamtam ïa ngi ki ri paid. Ngi kwah ban kyntu jur ïa ka District Council ba kam dei ban ailad lane kam dei ban issue ïa ka NOC sha ka NFR. Bad ngi kyntu jur ïa ka District Council ba kam dei ban ai ïa ka NOC sha ka North East Frontier Railway. Namar lada ka District Council ka ai ïa kane ka NOC, ka buh ïa ka jingma ïa ka pateng bad khamtam ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ngi ngeit skhem ba ka District Council ka sngewthuh halor kane bad ka tip ruh ba ka jaitbynriew jong ngi ka dei ka jaitbynriew ri paid. Ngi ngeit ba na ka liang ka District Council kan ym ai. Bad lada ka District Council ka ai, ngi kum ka seng lane kum ki paidbah nongshong shnong jong ka thaiñ Jaintia baroh kawei, ngin ym ailad ba ka District Council kan thombor ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, lane ka District Council kan ïuh bor, kan ïuh roit ïa ka hok longtrai jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Kumba ngi la pynkup bor ha ka ba ka dei ka nongbat ïa kata ka nongïada ïa ngi ki ri paid. Bad ngi kyntu ïa ka District Council ba kam dei ban sngap ïa kano kano ka jingpynbor lane ïa uno uno u nongpynbor ba kin ai ïa ka NOC sha ka NFR. Ngi ong ïa ka District Council halor kane bad shen ngin sa leit ai jingthoh ïa ka District Council halor kane ka bynta kum ka dak ba ngi pyrshah ïa kane ka railway bad kum ka dak ba ngi pyrshah ïa ka District Council ba kan ai ïa ka NOC sha ka NFR. Na ka liang ka seng ngin bud dien halor kane bad na ka liang ka seng ngin ïeng rangbah bad ngin ïeng beit ha ka nongrim ba lada kano kano ka jingai jong ki lane ka jingmynjur jong ki ban wanrah ïa ka railway hapoh East Jaintia Hills, na ka liang ka District Council bad na ka liang sorkar, lada jia mih kaei kaei ki jingïakhih jong ka jaitbynriew, ki hap ban shim ïa ka jingbahkhlieh.